Kaseng kinongnya kali Tourist, kabalatip da ka All Khasi Meghalaya Tourist Taxi Association, ha ka arpu kundai tarik unai wing, kilalek penyakendu ya minister badai kmi ya ka kam jengok kai perthai, uba polling do, ban bu ka jingkerpat ban shna da ka policy ka bakerpang, ha ka bayadai ba ka jing yo alat ki kali Assam, ban rung syaka jela Meghalaya, ban yala mi kinong jengok kai perthai, syakal leng ki jaka jong ka jela. Haba keren syakilat patai kubur, nakaliang Presiden jong Kaseng, uba Ricaldinus Doling, ula ong baka jing wan jong ki kum ki driver baka mai Taurus, kadai ka jing jelai palat ki kali Assam, ki bayo bandrung lait lan syaki jaka jengok kai perthai, kum syadau ki, sora, bat kiwe ki jaka. Nakaliang jengki, kiken turu ling ba menteri, badan kamban pej benia kenang ban ailat iki samla jongki kun kabri uhen nyau trap, kam tam hakapor menta, kajing do kam kerdo jam, namar kajing don kite ki kali bawan kini no yaka kamai kaji jongki samla. Nilai kendu yai Minister Tourism hakabai di namtaka kani ki isi batmai ki bangla jit ni nak jalan penting kawai ka long ba ni kwa ban terpati iba in khang no yaki kali Assam ki bawan hakani ka jela jungi ki bakin lich pok ki jaka chokai jong ke jela jungi ko top ngai nusa kum sora kum ju ye ki teki dauki ter kumta bat ki ka bang kwa ban ong ni ka long ba ka pat minister ko le no policy ke ban bu nang ta ki ki wi ki li bawan na pas ba ke jela jungi te haju ko pon ni la ong ni ba kadon ki chin sha pendik ru hakani ke benta pok plus jar nang ta ki pra travel jungi be ka mai lang the tiga ika benta ka bang kwa iba ni ada di ong mentang ni ong ba in sobha ban ong lem no ya ka traffic hang thi ban kham ai por no na ka phra ji ai no ken kum ba shpo ji ni bu lem ka jaka nam ta ki para kasi jungi ban kamai thi ku sja ban kamai ko ti te kani ka isi ka batmai menta ngon ong ipi hang ni ka pat media jong ni ba ki lawan nga ong ba kani ki isi ka bangi thau thmai menta ka di ba ni khot dang ya para khoi kan thop iki local taxi sumo ki ba kamai nong po sning ba ai nopsa bat paro ki bat ki kali kamai ki badan hang ni ka jel shlong ni ka jelami kala jungi ni khot ba ki nya don rengkat bat ni nim sim ong ba ngi dei ngin thau tang kawi ka sen bangin ngin nye tri tang kawi ka sen ngin rei ni kwa ba ki ru kin wan rengkat bat ni ba nya don rengkat ba tri rengkat ha ka ni ki si thmai ngi chi te hak ta ka bentang ngi oi bai la ong yang ban ai shu ka jing tho ang ka ta hi ba ai shu ka jing tho nam ta ka jing sha lik jungi yang ki pop sejar nam ta ki tribal terus long ni nim ong bangim sya bagi kinwan no hapo selo ring sya iki kat kila banwan hanong mai kila banwan plus jam kila ban lek hadu hapo nigrim ru kila ban lek ni kili Assam bawan bu priong thi ring syong iki ba ni syukur pat i start jungi ba ong ba in chu thau no policy dum sya shu par kin lek che yalam kai da maki ken ya ki turis di bawah kai ni kinyalam kai kum sora kan bisa dan ni dau ki kum ta ter ke tang ka tang phi bem ta ka soka ka ni skim ki ba pun jai ka ba ki ai ki innova ki ai ki ni kita ki li ki ba ni la ban sim skim wat zero down payment kalau pi non te man ta long ni phi la da ki wan long pi nam ta kata ba ong pi ba ngim la ban pen ta pi kan li la da ka mai ka wan wat manga simet ru ngala ban thi chi po tli kan li ngala ban sim ru marui mo simet ki memba ki berani ba mai terus ila ban sim mar si po so tli kan pat nam ta kita ki jingkren je pi jingkeli je pi no apa ki wan sini si po ka jela jungi kumbangi ngi la juli kai teng si skim gini kitai ba ngilong ki pelong luxury le si ki wan ko ka jela jungi kai ki benta kalong balar ki haban song ka local taxi ru ki haban song haba ki kwa ban tum se ka jaka ka ban kwa jo kai ba ki ku tempat ngi pi ka SBT kalong bangi la mention atau momentum bangi investor kalong bangi ong ba ni shu ai jing mut SBT but haju ko ngi la mention ba nang te na po Assam ki wan ki pos local bus babun wat sejai di pundrup ko nyupo tuli kaniru ka jing thok bangi ICE mesta tolong ba in pendunai ka blok la ta filong ka bala pisna ka an ka ba kindrung ko ICT tang bus ti la ongi mesta tandu ni la ya keren men kini singi kita yo bunai ba dat kumno ngam tep kanu ka tarik bila keren tu yang bakal aton ka jaka ba terwagi ban bu no ya ki kali ki bawan na ba ki kita ni angin khot tu ka ambani ke ba penyai sorry ada ni ke ba penyai ke airport apa goti nanti yo ingi ai no de jing tho namata ka jing sap penbit nanti po sejak nanti ke si jungi taxi tourist jungi barok itu pulang but ya kata ka jaka ke bagi mention bagi nai ki yo tho ni jing tho tu